kaniga janmien kalong halor kaway kapang pagkumbangalaong hakitayo badaw banay o balalit no ubang ilayo ya kaway nagi Bible study halor kalong yeng bat karempay yeng kristan parhoy hakaniga janmien badakatayo kabanang wanru ngenyo ban hikay yapi bangin yo man ya perkat ban ya pusan lang saya kaway pan kajing shisha kabalong ka subject na ka Bible bahalor ka topic ka mangalaong ru na kabasdang hakitayo kibalalit no baka Bible study kan long ka ba compare nganumla ya kabanlet kaway pagaway kadakon namar haban burom ya kapor mangimyo ru shibon ya kapor nadray nga aingo ban nga ngit skemru bau blay kum bau ailat yangi ngiru nginyo mat ya gajing kerku ga jongu hagani ken kanop hai jong gani gasngi ngalapan syong nong rim ya gani kajing hikay kajonga nagaktiin kajong oblay nakilay tali kibenta kabaningkong nagashiti kajong apostol Paul syaki Kolosai kalenong kabaningkong kadakhat kabalay kumju kashiti kabaningkong kajong apostol Paul syaki Thessaloni kalenong kabasan kadakhat kabakat nyo bat kumju naga gospel kajong Lucas kalenong kabakat pra kadakhat kabaningkong kini kikintiin kikran baladang ishem hagani gadakhan ngi puli hagani gilai bat sau tali gadakhan ngin shem yagaway ka subject ban ngin shem yagaway ka kentien ka balakren hagato bakata ka kentien ka long ka jing duai lani ban duai kihenmen baki para ke jonga giim hagani gisngi ki ba e ba ngiim hagani gisngi ki ba baro na preng jongi ngitim kilong kisngi kibangi yabe bat kipor kibangi ngiong ngim don porsyo bat kani ka subject jong ka jing duai kalalong lesi tang kaway na ki subject kibangi jukran ha ki jing eseng ke jongi kani kalalong bonsien tang ka rutin hakabayadeng yakabangi ngin pendep lani kapalong yengi bangin habban le namar bangi day ki kristan barkadon kaporu kaba ngile ya kani omday namar baka don kanid lani ka jing trang ka jing don kam haka jing im badaga donun jongi kom kibangen henry kala shulong tangkum ka rutin lani kata ka jing pendap ya ka program lagalong haki yeng ki sam ke jongi lagalong haki shwa ya ka bangin bam ya ka ja lani ka jing bam ki bau play ulagarku ngim da pelut por bat ngi dwai shikentien arkentien bat kata ngis ngau bakala biangken nagabenta kata kabakakentien jong ka jing duai nang taru kadaw kaba ublay ubu aga donut ka jonga parhoy ru nagabenta ban kren ye kani ka jing hikay halor kani ka subject ka background kalong babun na preng jongi ngim snow don kam sure day tang kata ngim don por sure parhoy men baki para ka jongi ngim da don por ye ka ban aingo yo blay bat ngim da aingo yo blay habangi mat ye ki jing habangi mat ye ki jing kerku habangi mat ye ki ai bau blay o kerku bat bon kapor ngiken mau ban duai lani ban late aga jing duai lani bangin phone ye kinong sharai ki pastor kita memesan ban ong duai lemsi nagabenta jongi day hagapor ka bangi kman and day tang hagapor ka bangi mat ye jing ngi mat ye jing shitom ngi don haga kim kan ka bangi snow to ngi kendo ka beneng bat ka kendo ki lat ke la khanglun bat ka last option ga jongi kadai bangin late how blay haga jing duai day namar kini ki daw ki bangiyo haga spas nem ka bamenta kaladon ka jing le research ka balong kata ka pew research ru ka balale halor ka important lane ka jing bu jing don kam jong ki bangen haga bayday bat ka jing duai baka ni ka statistic ka pan babun tang 0.5% na ka shispa ki kristan hakini ki sngi ki len bandem magi kosio banwat yo blay man ka step man kamiet kumbo ang David agasam ka bahan repulay dang step ngawat yami namar baga mensiem jonga kasliang ki para banget ki ba iyan hakan niga jan miet jang kaniga sngi katto kan nitali ki jing hikay halor jong kaniga kentien jing duai laniga jing mot jong ka jing duai lani habangi duai ngin yakran hakan niga jan miet
Bat hoat ngin se Pedro hakatayo kabanwan yakiway pan. Kita kijing don kam. Lani kita kijing keli kibangilaban ong. Kamut ayu habaw blay jubab yagijing duay. Lani ka ay kabangin le habaw blay jubab yagijing duay yajongi. Bat kumnu ngin duay. Lani kumnu. Lani yaka ay kabangin duay. Ha kajing im kajongi. Ngin niyo banya lingba yakini. Hakini ki artali kitayo. Hakani ka janmien. Bat hakatayo kabansawan. Hakani ka janmien kabaningkong ka ay kani kajing duay. Lani ka ay kani ka kentien. Kani ka kentien kabakiong haka kentien pareng prayer lani pray. Kajing duay lani banduay. Ya kani ka kentien ladangi peng haka kentien tenrai kabalong haka kentien Hebrew ngila shem lani lapen wandur yaka bala shem lasot yaka nakata ka kentien kabakiong tefila. Kabamut kabakit yakini kejingmon habaki briu kilet banduay kilet ban kerpan ban demrin ban penrit yelade bat hooj ru kakit yakaway pat kajingmon kabahaba briu ulek banduay kaday namar baudon yakata ka self evaluation kabakiong lani bauyen bat kmi ba yelade kani kaday kata kaba kadon kajingmon ha ka testament ka barim habaki briu kilet banduay kilet ban kerpat lagalong ye kijing don kam lagalong ye kijing map ay lagalong ye kiway pan kijing shem ha kijing im jing briu but om tang kata ka kitru ye kene kijing mon kabaki briu ki yet yelade but ban kmi ba yalaga jong ka jing im but ye ka ningi yo I ha ka jing roi sam ka bau David ka don kata ka self evaluation ha bau duai hakmat jong oblay but bau blay on yet ban pen ye kando yo but ha bau yet yelade yo don kano ka ba pen sngosi but ka ba yele persya yo blay ken nangta ladengi pet agak tien gring lesot yaka hapadeng jong isanteli ki kentien barkini ki kentien kilong kaway na ki kentien kalong kataka ito balong kani kaday kataka demand lani habang ilet banduay lani ngilet yakaban khot kerpat yo blay ngilet kadon ka urgent need ka jongi kaday kam ka kenja demand lani ka jingpan kabangi don kam menta ban yakani bonsin ke jong kadai hakapor kumbangalong kadai ka urgency kata ka jing don kam kerke jong lani ka brio yaki ay baro ka kentien ka baar ka balapanon kam kalong kata ka domay bat yakani ka kentien kadai kata ka jing pan bhi ka bakiong hakaktin kasi lani ka baki ubrio ulong desperate lani ka ba ubrio ukrong lani ubeng Yo blay nagabanta ki jing don kam ki jong u bat ngi yo I ye kene ke kentien haga gospel ka jong u Lucas kalenong ka san ka dekat ka bakat ar ka bahang tu ngi ken mau yo tu briu u bapang yang thole u don ye ka jing pang ka kraw bat u dwai bat khot kerpat yo blay bat ban pan bhi now blay ka momot ban beg yo ban kerpat ya ka jing pen khia ka ba u don kam nang ta kidon kini ki kentien ru ka balai kata ka ekomai bat kata ka prose ekomai yekini ki kentien kede ki kentien ke balapan dan kambun bah ka testament ka batmai ha ba yadai bat ka jing dwai ba ka ne ka ken ye ka jing mot ka ba ki brio ki wat yo blai ki sik yo blai om dei namar ba ki don kam om dei namar tang namar ba ki don kata ka urgent need henry ki sik yo blai ki kwa bandon ka jing yadai ka ba jan ban u ba ki kwa bandon ka jing kata ka relationship ka jing ya jan ka jing itu ka balong yo nong panim ban yo tau blai u ba ki shanya ya gani ka kentien lapan dan kambon ba ha ka kitab ka testament ka batumay ngin yo isa ka way pat ka kentien ba ka galong ka diocese kalong ba kani lapan don kam ya kani habaki brio ki don ya ki jing don kam kaya per na katay ka kentien ka aito ka bamot ya kata ka urgent min henry laong ba kani ka diocese lapan don kam ya ka ha ka ba ni don kam ya ka ay ka bamlong urgent henry ngi duay bat ngi kerpat ay kmat jong oblay nagabanta ka specific task lani kanu ka jingtmu ka bakerpang kabangi kwa ya kata ngi don kam ya kata ngi wat yu blay namar kani bat kumta ter
nang ta ka bakhatdo kaway ka kentien kalong kata ka kentien eroto kabamot kadai ka jingkerpat lani hakektin parengi ong to beseech God lani ka jingkerpat red yo blay kabaki briu kilen daga donut jongki baro kini ki kentien ki balapan non kam hakakentien tenrai kaketien Hebrew bat hakaketien Greg kabangi yo i ka jingtmu bat ye ka jingmon jong kata ka jingdwai kabaar pat agane ka janmit kalong hot nyiladep ban pet ye ka kentien ka jingduai bat kata ka duai ngin ya pet pat sakaway ka jingkeli ka ay kani ka jingduai habangi ong duai kamot ayu ki para bangit ki ba ye kamot ayu ki henmen ba ki para ki jonga ki lok ki jor baro habangi ong kani ka jingduai ka day kata kabaki ong uway na ki riu kraw ubato ya kaway ka kot uong ya gani kintien utau alphanus ligori uong ya gani kintien ka jingduai ka day ka cornerstone lani uday umaudong prayer is the cornerstone of the Christian life ka ay ka jingduai ka day umaudong umaunong rim jong ka jingim jong ukristan kidan kibriu bat uniru ubriu uong bat bonsin ka jingduai kadai kata ka paradox kabamot ka ay ka ba ikum ba kamla banlong penban kalong ka ba shisha kani kadai kata ka jingduai ka ba kibriu bonsin kim sngo tho ya ka jingdon kam ka jongka ngim sngo tho ba ka jingdon kam ba kani ka jingduai kadai uway ni ki maudong jong ka jingim bat ka jingya lenti ka jongi Day ka paradox ken ka baki brio ki i komba om i don kam Henry Bonsien ka long penban ka ba shisha ka ba brio ha ka jingyat lenti jong u long o ba don kam uong shushu uni usin uni u Alphonsus Ligori uong yegini gigentien prayer is something which is extremely easy to define and extraordinary difficult to practice. Ngas ngaw yahap ha yegani ka jing ong jong uni. Namar uong baga jing duay ka day kata kabangi sukbha ban batay ya ka. Henry ka long ka ba shisha. Ya kabangin pelong ya ka. Man lagas ngi. Lani kan long do long snam long praktikal. Haga jing im ka jong nga baga jong pi. Kabaning kong ka jing duay ka day kam umaw dong. Jong ka jing im jong nga bat jong pi. Kom ulani ka Kristan. Kabaar, ka jingduay, ka day kata kabangira, ya ka jingmut jing berkat ka jongi, ngiraru ya ka donut ka jongi, shawblay. Kani ka jingduay, kabangingin sngotu ka jubab, kabaar ka ay ka jingduay. Namar ha kabangidway ki para bangit ki iyan, ngilet daga donut ka jongi, banya tulut shawblay, ngilet banya tulut kum baka kalong, ban ngam ngeng, but let's see kala banjaro bahwa ngilek shoblay ngilek tang hagapor ka bangingi don kam tang namar habaka jabing ka jongi ka sngotu ba ngim don lat sho shaway Regi para bangit ki ba iit ka ong hang ni baka prayer lani ka jingdway kadai ka bangira ye ka donut ka jongi bat ye ka jingmut jabarkhan kabalong kani ka donut ka jingi shem ka jongi ka jing sngotu ka jongi bat ye ka ni ka jing shampang ka ba don na ka kli ka jongi ni sngotu bangi don kam bangi ra yekini baro shawblay bat don kibru ki boong baka jingdway kadai ka bor ka barri jong uno Kristan ubala banlong successful. Prayer is the secret of every successful Christian. Hagan ka bertay ladapi kando yano ubri ubalong successful haga jingyat lenti ka jong ukom Kristan lani kom unong jom. Ka way na ki bor ki bari jong ukom unong jom. Ka day ka jingduay. Kabalay, ka ay gani ka jingduay. Ka day kata ka medium lani kalan ka ba mga bat mangingiyek ren bat ublay. Ngim don da ka waypat kalat ban communicate badublay. Ngim don da ka waypan kalinti ngim don ya ka phone ngim don ya kita ki webcam ki jongi ngim don ya kita ki SMS ki jongi lani kino ki lat ki medium lani ka rensan ya ka bangi ngila ban connect ya ladi ban ya kren bat uta ublay ubala penem bat ublay ubala tau yangi ki parlok ki jonga ka day tangling ba ka jingdway.
Prayer, it is the only medium kadai tang makakalan kabanga bat mangi ngi kren badublay. Bat kan niru kadai kata ushabi jong ka jing yadai ka jongi kaba pelong yengi bangin ya long jan bat long kaway bat uni ubangi ngingen bat uni ubangi ngisanya kadairu kajing ya keren hapadeng jongi badublay kabaki ong ngakatin pareng. It is a dialogue between us and our creator. Kadai kajing ya keren ka jongi kabangi ngi keren ngisngo tu om day tang bakren mangi o blayru o respond lani o penpaik tien pan. Ya kita kikentien ke bangi ngi keren bat u lagalong haga jingya lenti ga jongi lagalong haga por ga jongi ka bangi don lah kanu kaporu kani kadika medium ka bau blay ukren ka bangi ngi yo ban ye keren bat u blay nangta ka wei pat ka jingdwai kam day. Prayer is not just about asking for things. Ki para bangit ki ba ihet ki jonga bon na padeng jongi ngis ngau tu bakla yaga jingdwai. Bat nga ngau bon sien haga jingya lenti jongi. Bon sien yaga jingdwai i kum bakalong ka shopping list. Kabangilet hakmat jongublay bat ki jingdon kam ge jongi. Kan rat number 1 gadi gata, number 2 gadi gata, kabalay, kabasaw, kabasan, ter kita baro, bangidon ka list kabajrong ba. Kalong kumtu kabangilet hit jingtien. Lagalong shayo, lagalong shanu kabangingilet. Ngidon lupa haga jabing ge jongi, laning elatho lupa haga list. Yagi jingdon kam ge jongi baro. Bat ka jingdwai ki hinmen baki para, kam day ka shopping list. Kaba mga mabangi ngilay banra hakmat jongublay ka gospel Matthews kalanong kabanyaw kadakad hanyaw hado kabakhatway kaya to yangi ka jingdwai ka day hoot kabangi pan ngidon kam ya ka ay kaba ngi shem haga jingim kay kantopru ya kata kabakiong ngi sik yo blay ngi wat yo blay haga jingya lenti ka jongi bat om day tang kataru ngi yay tiet si yay tien ya ka jingkhang ladaw blay jubab yangi. Bat kani kalong ko mangalong ngin sanang yekran hakiway pan hakatayo habaw blay jubab yake jingdwai ke jongi ngin le kumno. Ki para bangit ki ba iyan ko mapankan mau ban biang sa sisien ka jingdwai kam day kata ka bangilet shakmat jongu blay daga lis ban pan yeki ay tang ka bangingi don kam. It is not a shopping list ka bangira hakmat jongu blay ban pan yeki tabaro. Kabakat do ka ay ka jingdwai kalong it is more lani ka kam kraw lani ka kampalan ban ya ka bangingi perkan bon haga jingya lenti ba daga jingya shem ki bru ki ong ba khamtam haga jingya bon kam ka jingya be ka jongi bon sin ngi sngo habangi lathia aga jingthia men mien ngi thia kumto men mi babangi pe shasan kani ka jimut jimperkhat ka jongi ka her bat ha ka dogopor ka bangi ngilet lesi ka bangi kran bangi dwai ke hinmen baki para ke jonga kata kamdai ka jingdwai ka dei tang ka ba phi pi perkhan kai ka jingdwai ka dei ka ba phi let ha ka jaka ka ba phi labu lani ka ba phi kum ka yeng ka sem phi don ka wei ya ka ban tei ye ka duwan ban ye kran badublai. Kinmen bagi para ke jong apet ya ka kitab ka baningkong us Samuel kalanong ka baningkong khat ar hadu khat nyo nganom yo ban puli ba nganom lak ban batay lut ya ka to ya ka jingya lenti jong ka hana ka ong ye ki kentien kala the lut she pour out her hand kala the lut ya ka donut ka jong ka de khot ka ba khat san pat dai hang ta ken ka bau play ujubab. Prayer is not thinking, it is more than thinking. Prayer lani ka jingdwai kadai ka ba kampalan ya kata ka banging isu perkhan ha ka jingya lenti ka jongi ha ka ni ka janmiet ka balai pat nge hot nyalayo ka baningkong ye ki kentien ye ka jingmut ye ka kentien ka jingdwai ka baar ka ai ka jingdwai ka balai katno tali ki jat jingdwai ki don ha ka ktien ka jongublai ka baningkong ngi shem ka dei ka jingdwai lani ka bakiong ka jingdwai ka bayadai bat ka blessing lani ka jingkerku ngi dwai habangi kerku yano ngi ong ublay un kerku yepi ublay un long kumta un le kumta un yai don ringkat bat pi kata ka dei ka jingdwai jong ka jingkerku
Nang tagadon ka way pat ka jing duay ka day ka jing kerpat. Lani kata ka jing duay a prayer of petition. Ngi kerpat nagabanta ki ay. Ke bangi ngi don kam haga jing yat lanti. Bangi kerpat ba ublay un intervene lani ublay un wan ban shimti ban kam kinti ki ay ka jing yashem. Ke bangi ngi yashem. Nang tagadon kata ka jing duay ka balay. Ka bagi ong ka intercession. Lani kata ka jing yasan. Ka ba mga bat mangi ngi duay na gamta ki bahayeng ka jongi. Ngi duay nam ta ki parlok ke jongi. Ngi duay nam ta ki hinmen bat ki para ke jongi. Ngi duay na gamta ka ri ba ka jat ban rew ke jongi. Ba ublay unle kata ka long ka way ni ki jat jing duay ka balong ka intercession. Nang ta ka don sa ka way ka jing duay ba kata ka long ka jing aingo lani ka thanksgiving ka bangingi aingo yo blay hapadeng jongi ay ki bala ya ngi jule ye ka ni man ka por la ka long kamtam ha ka shitering ka jong ubanay ubaningkong jong ka snem ka julong kata ka jing aingo ka jongi ho la se ka bakut jong ka ubanay lani ha ka bakut jong ka kwatar ngi judon kata ka thanksgiving service lani ngi palong ye ka jing seng da ka jing thmu ka long bangi ngen aingo yo blay namar ki ay baro bat ka don ka bakat do kaway na ki jing duay ko mangalong ki don sanjan kabaningkong ka ka jing duay jing kerku ka jing kerpan ka jing yasad ka jing aingo bat ka bakat do kaday ka jing ruay jong ka jing yaro bat mani kabalong ka praise and adoration kabangi ngi ruay ling ba ka jing ruay kabangi yaro yo blay bat ngi aingo yo blay bat ngi pen kraw ye ka kerteng ka jong u ban mani yo ba ulong usim kata galong tang kendiat kabang mga bat mangingin tim syapang ki jing duay lani kita ki types of prayer ki badon hagaktien ka jang oblay saya ka way pat hagani ka janmien balay ka don kam yang iban duay bun na padeng ki parlop samla ki longpa ki longkmi ki kilibha ye kani ka jing kili balay bangi don kam ban duay balay ba why is there a need for us to pray ki on balay ngi don kam ki ay ki daw ki bapalong ki ay kita ki reasons ki bapalong yang bangi don kam ban duay ki para banget ki ihet ki parlok hagani ka janmit katto katni ki jing pensyai ka long ka jing duay ka long kata ka means lani kata ka lenti kambangalong mene kabangin ye keren badublay prayer is the only means of talking to God kadaw baro kabanging iduay kalong balay ru bangi don kamban duay kaday namar tang maka kaba mga bat mangi kaba pelong yengi bangila ban ye keren badublay ujongi ka Bible ka ong ka shiri ka jong Jacob kala nang wasaw ka dekat ka bapra ka shipaw ka yetu yengi kamdon da kamway pan ka ba mangabat mangi ngila banjan showblay day tang limba ka jing duay ken paru polo tho shiki Hebrew kala nang baningkong ka dekat ka baningkong ka baar ba ublay ken ukran biang yengi hoat habangi ngi kren yo ublay ujubab ken yengi limba ka ktien ka jong habangi ngi kren ban communicate badublay kabar balay bangidon kam banduay kadaw kalong baga jing duay kaya rap yengi bangin ya jan kamjan bat ublay ken bat day kani ken kasam kabasan busan ngiyo hagadakot kabakat riyo bat habaar puar kadon haka ye ka jing mud kabat day tang lingba ka jing duay kabangila ye kaban ya jan kabangila ban get closer to God ha ka jing bat ha ka jing ya lenti kabamanga bat mapi ko Kristan ngiyan man la kapor ki para banget ki ba it ki jonga ngam nget ken ba ubriu unong bangati ngaya jan pastor badoblay lada uta ubriu don ka jing duay bat ka jing duay kam day maudong jong ka jing jong lani kata ka Kristan ha ka jing ka jong ka kaway pan balay bangidway kad ngidway namar baka jing duay kapan kala yaki ay baro ar chronicle kala nong banyo de kat saw kat san ublay wong lada ki briu jonga ki duay lada u ki briu jonga yaki balakon daga gerteng ka jonga kin penret yeladi kabamot ki wan hakmat jonga daga donward kay kabaw blay ule kaong
bangan pentamai yaki ngan map yaki pop jongki bad yaka ri jongki kabam dan jengkar mensyuru wat yakata kari ngan penkia kadakhat kabakat san haba uong ublay uong gitu ki kentien haba pi duai ngat snow ken yapi hakani keski kata kadai kabau blay ule hakabangi ngiduai ngalong kumne kamang ngalong ken men baki para day haba ka kemi jonga imei jonga idwai nagabanda ka jing penim kabanga nga don kam ye ka jing penim ha ka jing yai lenti ka jonga prayer changes things day namar kata ka daw ngi don kam ken bandwai there is a need bangin duai namar baka jing duai kapan kala ye ki baro kabasaw balay bangi don kam bandwai ka jing duai ka ai hangi ye ka jing kermen bat ye ka jing sok ken men bagi parang ke jonga kan ni kadai kabau jisu habau la let no na ke ne ka berthai u la kular ya lagi jong ki khun ke jong u bad uong nga i no ye ka jing sok happy bad u la kular ru om dei tang bangan ai ye ka jing sok hen rei ngan pha ru yo ta u ban ya don ringkat bat pi ha ka jing ya lenti ke jongi ken men bagi para ha bangi mat ye ka jing kan ni ka dei ka banga nga shem ka bangi baro ngi shem ye ka ni ha bangi mat ye ka jing ngi mat ye ka jing le ha ka jing im ngi mat ye ka jing khanglat ha ka jing im ka jongi kai ka bangi ngi le kalong ngi lek banduai ladangi yo ye ka bad news lani ka khubor ka basngau si ha ka bay dei ba ki jing pang ka jing shitom ka bangi sngo thu om don lat shu ki para bangi ki ba it ke jongi shanung in len nakabanta ban yo ye ka jing ban khia kai ka bangi ngi jule bangi let she ka jing duai ba dei hang ta ken ka ba ha bangi duai ngi nget ye ka ni ka wei ba u blei jongi ulong u blei jong ki impossible u blei jong kata ka bamla ban long namar ha u kamdon kata ka kentien namar ha u barok ken kalong kabala ki para banget ki ba ian habangi dep banduai bonsien habangi yam habangi don ka jingket ka bakhia habangi duai ka mensim ka jongi ngi sngo ba ka don ka ai ra ka ai kabala live yo tau mau ubakhia ubadon ha ka don hot jongi badai ka ta ken ka ba ublai u replace lani u set pat haka dagai daga jing sok bat daga jing kermen pada padeng jing jing wat padeng jong ka kutlan ngiong ngi nget bangi shania how blai it is fine ngim lelei ngenya ye kan galenti namar bau blai utep yangi karta kalong dei tang habangi ladam banduai ki para banget ki ba it ki jonga ba dei ken kan ka daw ka bangi nuot ban ong ka don kam bangin duai ka basan balai bangi duai lani balai bangi don kam banduai namar dei tangka jing duai kaba pen pet kerat yo syaitan unsya ye pi pin le jing ye seng syaitan unsya ye pi pin ra bible and rei wong dei tang yo kristan obaduai dei tang yo ta ken obanga nga shap tieng ka kishiti ga jau jacob ka ong agalenong ga khat galenong ga saw ga khat ka banyo sapuli dei tang ga jing duai kabala ban bear lani ban drive ban pen pet kran yo syaitan bat utau syaitan on pet yap no napi ong ka shiti ki jong po ong ka shiti ki jong petras ba dei tang leng ba ka jing duai to ya le pi yo ni dei leng ba ka jing duai ka ba uta on pet kran ni ken mau ha ka por bible snem aljan rio wat hado ki ni ki sngi habangi leng habaki bo jong ka jing dom kilte e ki khon jong ki khon jong ka balang ba ki khon jong oblai dei tang leng ba ka jing duai bat ye ka ktien ka jong oblai ni chem ye ka jing job ni don kam ken banduai ladangi duai syaitan on pet na pe ko wei pat ka benta balai bangi duai ka ban rio ni duai namar dei tangling ba jongka ka bangi express lanengi pen pau shabar ya ka jing aingo ka jongi ka jing sngongo ya ka ai ka bau blai ulale Paul ki Philippi utho agalan go saw ka khat ka ban rio to aingo ken kata kalong ka mon ka jong blai ka ba manga bat mangi ngin aingo yo blai kin men ba ki para ba ki parlong kini ken rio tali ki long ne ki wei ki daw ki babon ki bangi don kam ken banduai bat khat do ha ni ga jan mien ki ai ki mat ki badon kam ha bangi duai
habang ilet ban pau hakmat jong oblay la kalong marway la kalong idway lang kum kayeng ki ay ki mat ki banging i don kam habang idway ki ay ki mat ki ba don kam haga jing dway ka jongi ka baning kong galong habang idway ngi di ban dway kat kum kamon ka jong oblay ka bamot ngin ong try la dalong kamon ka jomi habang idway ngi pan ye ki ay baro aga jingim la dang idon kam ye ka kali ngi don kam ye ka ye ngi don kam ye ka jaka ngi don kam ye ka nu ka jing don kam aga jingim ka jongi habang ilet ban kerpat akmat jong blay ngin ong kenran ka long kamon ka jomi la da me ong ho ru ka biang la da me ong em ru ngan hun ye kata habang idway kani ka dei ka way na ki important aspect la ne ki mat ki ba don kam haka bangi ngilet banduai ka attitude ka jongi ka rukom perkhat jongi habangi duai hakmat jong blai kin mau bangin hikai yelade bangi don kam ban ong ye gene ki kentien a blai long kamon jong mi lada memon ko kanran batang ya kata gamon ka ba memetmu ya kata tole haga jingim ka jonga balai bang ong kumta namar banga don ka confidence ngadon kata ka jing sngo scam ka assurance ka banga ngadon daytang how blay ken kata gajing shanya namar ngatim bau blay utip khamba ya kita kijing don kam kijonga kabaar ngi don kam ban duai ban lek daga jingen kajulong ka ba lese ka ba pan perkhan habang ilek ban pelong jing duai ya ki briu ki bapang andal ngiladap banduay ngilong hagagurteng ga jong jisu ngin yomat ye ga jing penkia bau belay un penkia daladap ga jing duay da ngiladap ong amen ki briu ki ong pan pastor dan bok ngo ban jam hatu ka dipen hangi ye ga jing duay ka dipen hakalong ka dipen hakata ka jing ya kalai nosim ka bau belay lada u imon lada u belay u sngo yaham nosip ngan penkia ye pi lada ong ngam sngo yaham nosim nganum penkia ye pi men bagi para kijonga habab hilet bantuai let daga jingyan kata kadai ka important aspect kimat ki badon kam haga jingdwai pidon kam ningkong ko bangalong ban shanya hakamon ga jong blay kabaar ban let daga jingyan habang ngaladep ban ong amen try ngatip melapen khia yanga met ba mensim try ngatip bat ngangen ba me melale ya kani namar ba melekular hagaktin ga jong mi bat ya kata ngan shanya hami biya ka mon ga jong mi lada ba pen khia yang amenta biang lada ma pen khia yang ala shai lada men khia ru kam le lei namar ngangen ba ka confidence ga jong a kalong hami kabalai habang ilet bantuai ngin ken mau baka donut ga jongi ka de ban long 100% bangi ko ngo hiyo blai kam de bandon da kum wei pan habaw ngi let hakmat jong blai ka ka bau blai ong yengi ngi te ban le ya kata haga jing im bada ga jing ya lenti ga jongi sagaway pat ka important aspect lani kata ki mat ki badon kam habang ngi duai ngin ken mau ka basaw bangin pla yelade bangin long ki bapom om dan obriu obahong wat u apostol paul ki para banget ki ba u ong haga shidi ga jong u shigi nong rum man ga sngi nga duai man ga sngi nga ya le man ga sngi nga khidang step nga kwa ban le ye ka baba tangba dalamit ngale ya ka babakala ngale ya kata ka baka donot jonga kam kwa kata kare ke jingya lenti ke jongi obriu kata kare ke jingim ke jingya lenti bat kan mau ya kani om don manu badong balong perfect o balong perfect dai tang away badu tau long u jisu kan badu ta u deu khon jong oblai ki parlok ki jonga habang idwai ngin ken mau bangin pan mabru bangin confess yelade bangin penret yelade hakmat jong oblai kasam ka bakat khandai ga dekat ka bakat ar ge thu ka pani hani bau david u yam hakmat jong oblai bar habau pla hakmat jong oblai yaki ai baro ka wei pat bau jisu hikai yangi ken mau haba mangabat mangi ngilek banduai ngin ken mau ka mensim jongi ka daman longru ka mensim ka bangi kloi ban map ya ki wei kata ka de ka bu jisu hikai aga gospel Matthias kalanong ka ban rio ka da khat ka ba khat sao ka ba khat san wong bangi day bangin map ya ki wei ken ha ka jingya lenti ka jongi sagaway pat ka benta habang ngilek banduai ka wei na ki mat ka bangi don kam kalong ngi de ban lek da ka jing snaured humility ka long ka ba don kam ngim de ban lek kom ka ba lek ki pharisee Lukas kalanong
kabakat pra kadakot kabakat way hado kabakat saw ngiken mau ye kadaki kentien ki bagi farsi ki ong way ne ki farsi nga ai ngo ye me ablay bangam shim lalong komutai kabapen long yeladi bangaladon haken ke kerdan ki way pat ki don shatai habang giduai kin men bagi para ngidiban sngo thu ngin lej daga donun kabarit ka donun kabang ilong kabatrai ngalong kumni kambangalong trai ngarlong ubriu ubambet hakmat jongme Henry bagajing ai ke chong mi kadap biang yanga parhabang idwai ru ken men bagi para ke chonga ka wei ne kimat ka badon kam kalong ngidon kam ye gajing yai ne ngidon kam ye gajing shaman sim nadu ka donut ke chongi kamot pray earnestly lani pray with persistent ngin dwai de gajing yai ne de gajing snow shaman sim baka jing dwai ka de ben mi nadu ka donut kam de ban mi de gajing pana thliet ke chongi ka bangi dwai o ngis ngau tanat ye ke kentien ba pi pandon kam em ka jing dwai ka de ban mi na ka telong ka donut ka jang ubrio ka ba usngau thu ye kita ke bangile kran shikman baga bakhat do agane ga jan biet ka wei ne ki mat ke badon kam aga jing dwai kam dei tang ka ta ka bangi shanya aga mon ka jang ublei om dei tang ka jing ngai om dei tang ka jing ko ngo om dei tang ka jing pla ka jongi hakmat jong blei om dei tang ka jing map ye ki wei ru om dei tang ka jing snowret om dei tang ka jing dwai ka jongi ka bangi don kam ban yai ne aga jing dwai hen reingin ken mau habangi dwai habangi let ban dwai hakmat jong blei ngi de ban nangru ban up ye kapor ka jong ublei ngi ken mau ka sam ka bashi spotlight po ka dekhot san hadu ka ban rio sapule ye ka ngin nang ban up hakmat jong ublei ngin up ye kapor ka jong ublei but de hang ne ken ka ba mi ka ta ka kentien ka ba ki ong bon sien ki ai kita ki jing duai ki bangim yo jubab ki unanswered prayer but bon ling ba jong kini ki bru ki phaidien but ngim tre shu ye ka ban duai hakmat job lay ki para banget ki ba iet ki jonga na duai haganiga janmiet jonga ni sngi ba oblay on kershan yengi lingba jong kaniga jingi kai ka bangila yo haganiga janmiet lingba kaniga jing duai ka ka kentien jing duai nangta ka ka taga jing duai kita ki jat jing duai ki badon ha ka bible balay bangidon kam ban duai bat ki kita ki mat ki badon kam nga duai lingba kini ki santli ki benta ki bangila yo ban hikai haganiga miet lingba kaniga bible study nga duai ba oblay on kerhu yengi on kerhu ru yapi bat hot ngin sa pateng biang hakatayo ka banangwan oblayon unkerku na kabanta ka buram jangu amen tungin edwai ni aingo yeme ablay namar melong utray jongi ni aingo namar ba me kershan yengi ni aingo namar habangi wan sheme ong kaktien ka jamingin shem yeme ko try bat hot ablay ngin wan nakmat jong me ko pa day tangling baga jing duai kabangi la ban ye kren bat mi me yo I ka jingem ka jongi me la wan ru ban long ubrio kum bangi long kum ta hi ko kunran me yo I ken yengi ngi twai hakmat jong mi ba me rap yengi bangin iet ban duai namar udai umaudong kadai kam maudong upaya jong ka jingem jongi kum ki kon kristan try be it jonga u kristan u badwai u de kristan u ba im u kristan u bam duai uday kristan uba im hoat hakaman ndray ka mensim ula yap lupa nadu nang ni na pertay sngaw ablay ka jing dwai ya rap ru yang ibangin sngaw tu ya ka jing don kam jong ka jing dwai na ba kini baro nga dwai nga panda ka jing yan pada ka ba why no jong ka por ka jing ay ka jong ji subo try ka jing iet ka jong ublay ukpa ka jing selok umensim ba khoy kini lai hoy blay uba im ken long lam ba ki khon ki jong mi kebadan hang ni bada keleng mentala syai shiru ki arta ke babam cukut ru amen